khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Awaken India Movement ka la pynbna paidbah ïa ka tarik kaba la buh ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 7 tarik u bnai Ïaïong 2025, kaba hap ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingïai pynbor jong ka sorkar ïa ki paidbah ka jylla ban pynïasnoh ïalade bad ka Aadhaar card, ka la pynkynriah noh sha ka 9 tarik u bnai Ïaïong 2025, namar ka jingïatyngkhuh bad ka sngi shad suk mynsiem. Na ka liang u Bah Banshai Marbaniang, uba dei u President ka Meghalaya Awaken Concerned Citizen, Sengkmie, bad uba bat ruh kum u Chairman jong ka Awaken India Movement ka jylla Meghalaya, u la ong ba ka seng ka la rai ban pynlong ïa katei ka jingïalang ha ka 9 tarik u Ïaïong ha Barik Point, kaba don hajan Civil Hospital Shillong, naduh ka por 10 baje mynstep, da kaba khot bad wer lem ïa baroh ki paidbah nongshong shnong kiba don sawdong jong ka jylla Meghalaya, bad kiba mad ïa kane ka jingeh ha ka jingshah pynbor bad ka jingshah pynduh ïa kiba bun ki jingïoh jingmyntoi, tang namar ba kim don ïa ka Aadhaar card, ba kin ïa poi lem sha katei ka jingïalang. Ha kane ka bynta, kum na ka liang ka jong ngi ka kynhun ka Awaken India Movement, ngi wan shane ka social media ban pynshai paidbah hapdeng katu ka jing news kaba ïadei shaphang u Aadhaar, na ka bynta ka tarik kaba ngi la ïa buh mynta ha kito ki sngi. Ka jingbuh jong ka kynhun ka jong ngi, ngi buh ha ka 7 tarik, hynrei ha ka 7 tarik ka dei noh ka sngi ka jingïatyngkhuh bad ka shad suk mynsiem, kaba la ïatyngkhuh ka dei ka sngi shuti. Te hane ka por ngi mut ban pynshai sha phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, hapdeng ka jing kito ki bynriew kiba jia ïa une u Aadhaar, ba kin tip ba ka sngi ka jingpynbeit ka jong ngi ngi la pynbeit noh ha ka 9 tarik. Te hane ka por kin ïoh ruh ka jingkham pynshai na u chairman ba don hanglang hangne, un ai ki kyntien kiba shai. Khublei shibun, na ka liang jong nga kum u chairman jong ka Awaken India Movement, ïa kaba nga don lang hangne mynta bad ki dkhot jong ka kynhun, Bah Churchill Syiemlieh uba long kum secretary, don lang ruh hangne kum Bah J D Shullai uba long u dkhot jong ka Awaken India Movement. Kumba ngi la pynpaw paidbah sha phi baroh khoit man ka por, kaei kaba ngi ïeng, ngi ïeng kum ki nongshong shnong kiba don jingkitkhlieh. Ha ka ktien phareng ngi ong the Meghalaya Awaken Concerned Citizens. Te kata ka dei ka bynta kaba hakhmat eh kaba ngi pynpaw ha kane ka por, bad ngi sngew ban ong ba ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw haba ngi i kylleng sawdong ka jylla kaba ngi ïaid, khamtam shapoh ki thaiñ nongkyndong, ngi i man la ka por mynta ka jingeh kaba ki mad ka long ka jingïatyngkhuh halor ka jingshah pynbor ba kin hap ban leh ïa u Aadhaar. Ka jingshah pynbor ban leh ïa u Aadhaar ka long ba ki nongkyndong kiba bun kiba dei ban ïoh ïa u khaw ration, tang na ka daw bym don ïa u Aadhaar ki shah pynduh noh ïa u khaw ration. Ki khynnah skul kiba leit skul, khamtam lada ngi phai hapoh sor Shillong ne kumjuh hapoh nongkyndong mynta ruh kumjuh, khynnah skul ki mad kumjuh. Kaei kaei baroh khoit ka long ba tang na ka daw bym don ïa u Aadhaar, ki khynnah skul ki shah pynduh ruh haduh ka scholarship, ki shah pynduh ruh halor kiba bun ki benefits kiba ki dei ban ïoh hapoh ki skul ki jong ki, haba ki leit pule, bad khamtam lada ki kwah ban pule pat, tang na ka daw bym don u Aadhaar kim ïoh shuh ban leit pule kum ki khynnah skul. Ka nalor kata shuh shuh haba ngi phai ruh kumba la ong noh, kumba la paw ruh ha ki kot khubor kiba ngi la phah ha kine ki khyndiat sngi, ki ASHA, ki Anganwadi, ki nongtreikam sorkar kiba pher kylleng kylleng mynta tang na ka daw bym don ïa u Aadhaar ki shah pynduh ïa ka kam ka jong ki. Bad kaei ka long ba na ka liang jong ki office treikam ki jong ki man ka por ki ju ong ba lada phim don ïa u Aadhaar phi hap ban resign ïa ka kam. Ka jingkylli ba man ka por kaba ngi la ju buh ka jingkylli sha kiba bun ki bynta jong ki office sorkar bapher bapher, ki sorkar, office sorkar ki shu ong beit tang na ka daw ban proof ïa ka identity. Kata ka mut ban pynshisha ba phi long u nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Hynrei haba phi sngewthuh ba u Aadhaar u long kum uta u proof of identity, ban pynshisha kum nongshong shnong, kaei ka daw pat de ban hap ban pynduh lut ïa kita ki benefits ïa kaba ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya kaba don hapoh ka ri India ki dei ban ïoh, hynrei ki shah pynduh noh tang na ka daw bym don Aadhaar. Kiei kiei baroh khoit ka long ba na ka liang jong ka kynhun ynda haba ngi la dep ïohi kine baroh khoit, ngi la dep ban shim ïa ka rai. Dang ha ki khyndiat sngi ngi la dep ban shong hapoh Shillong Press Club, ngi la pynpaw sha ki paidbah ba ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 7 tarik jong une u bnai Ïaïong ba mynta. Hynrei kaei ka long ba ynda ngi la ïoh pat ïa ka jingtip da kaba burom ïa ka shad suk mynsiem jong ka seng Khasi Mawkhar, ngi hap ban pynkynriah noh khyndiat sngi, bad da kata ka daw ngi hap ban rah noh sha ka 9 tarik jong une u bnai Ïaïong hangtei hapoh Barik Point kaba don hajan jong ka Civil Hospital Shillong, ïa kaba ki paidbah nongshong shnong kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya ki sngewbha ba kin wan poi sha katei ka jaka Ym dei tang ban ong noh ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa. Hynrei mynta ngi hap ban kren ruh ki samla, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki khyllung ki khynnah kiba mad ïa kane ka jingeh baroh khoit. Na ka daw ba ki shah pynbor ban leh ïa u Aadhaar, haba kim pat pdiang ban leh ïa u Aadhaar, kaei ka daw pat kin shah pynduh ïa ka jingïarap ka jong ki. Na kata ka daw kum ka kynhun, kumba ngi la dep ban ong shakhmat, ngi khlem ïeng ban pyrshah ïa u Aadhaar, hynrei ngi ïeng ban pyrshah. Namar haba ka 9 tarik jong une u bnai Ïaïong, ïa kaba ka jingïalang paidbah ngin pynlong hangtei hapoh Barik Point, naduh ka por 10 baje mynstep, ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya sngewbha ban poi. Namar balei? Na ka liang jong ka kynhun ngi khlem ïeng ban pyrshah ïano ïano ruh. Ngi khlem ong hi ruh ba ka jingmyntoi ka long ka jong nga, lane ka jong ngi kum ka kynhun. Em, ka jingmyntoi hi ka long na ka bynta jong ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka jylla Meghalaya, halor ka jingshah pynbor ba kin hap ban leh ïa u Aadhaar. Ka daw ba kaba kongsan ka long ba ngi ngi ïeng katkum ka hok jong ka riti synshar paidbah jong ka ri India. Ngi ïeng katkum ka ri kaba synshar laitluid. Ngi ïeng halor ka ri kaba ngin hap ban sngewthuh shai ba ngi im na ka bynta ka hok bad ka jingshisha. Ym dei ban ong ba mano mano ruh ba lah ban pynbor ïa kaei kaei kaba kum ki paidbah ngim pat pdiang, ym dei ban shu pynbor ïa kaei kaba dei ban leh. Da kaba ong ruh ba ka sorkar ka dei ka jong no? Ka sorkar hi ka dei ka jong u paidbah. Ka sorkar ka dei ba thung u paidbah. Ka sorkar ka dei ba phah ïa u paidbah. La ka long ïa ki MP, ki MLA, ne ki MDC ruh kumjuh, u paidbah u jied, u phah ïa ki nongmihkhmat ba kin leit kum ki shakri na ka bynta jong u paidbah ban pynpaw. Rah ïa kane ka khubor, pynpaw ïa kane ka khubor. La ka dei shapoh Lok Sabha, la ka dei shapoh Assembly, la ka dei shapoh Autonomous District Council, rah ïa kane ka khubor, pyni lang ïa kata ka jingeh jong ki paidbah bad aïu ki paidbah ki dei ban ïoh. Kata ka dei ka bynta ba kongsan ba ngi sngewthuh shai ruh ba kum kane ka por ba na ka liang jong ka kynhun, katkum ki bynta kiba nga dep ban pynpaw, ka long ba ngin ïeng pyrshah beit halor ka jingshah pynbor ban leh ïa u Aadhaar. Ïa kane ka bynta ka long ba ka rai kaba kongsan ka long ba ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, kiba long ki trai shnong kiba pura jong ka ri India, naduh ki sngi kiba shakhmat, ïa kaba kum ki nongshong shnong ki la dep ban ïoh ka long ba ki la dep bat ïa u EPIC. Ki la dep bat ïa u EPIC. Kata ka long lada ki leit ban thep vote, ki jied ïa ki nongmihkhmat, ki phah sha ki jaka ba dei ban leit. Lada ki leit ban apply ïa ki khaw ration ki jong ki, ki leit ban apply ïa ki scheme ki jong ki ruh, tang da ka EPIC la biang, la ithuh ïa ki kum ki nongshong shnong. Hynrei ka bynta kaba kongsan ka long ynda ba ngi phai halor ka jingmihpat jong une u Aadhaar, ka Aadhaar pynde ka wan pynbor da kaba ki paidbah kim pdiang. Bad da kaba burom ïa ka Supreme Court order kaba la dep ban mih naduh u snem 2018, ka la dep ban ong ba ïa u Aadhaar wat pyndonkam kum ka bynta kaba kongsan. U Aadhaar um dei ban long mandatory. U Aadhaar um dei ban long compulsory ha baroh khoit ki bynta. Hynrei u Aadhaar ka shu long beit tang ka bynta ba kongsan ka long ban pyndonkam tang ha ki katto katne ki bynta. Kata ka long bun sien hi ngi dei ban sngewthuh shai ban proof of identity, ban pynshisha kum ki nongshong shnong jong ka ri India. Lada ngi mih napoh India, ngi leit sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei, ngi hap ban pyni kein ba ngi don ïa u Aadhaar, ngi dei kita ki nong India. Hynrei haba ngi phai pat ïa ki briew kiba im hapoh ka jylla, kiba khlem leit shane shatai, ki shu im hapoh ka jylla, khamtam ïa ki longïing kiba duk mynta, ki bym ïoh ban leit tang shano shano ruh, tang na ka daw bym don Aadhaar mynta ki shah pynduh lut ïa ki jingïarap ka jong ki halor kiba bun ki bynta kiba kongsan. Ka long kaei ka long ka daw ba kaba kongsan ngi sngewthuh shai ba mynta kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya mynta ngi ithuh shai ba ka la wan kata ka jingshah kheiñ mraw. Ngi la shah kheiñ shisyndon ba ngi dei kita ki briew kiba long tang kum ki nongwei ha ka ri lajong, kum ka jaitbynriew lajong mynta. Bad kiei kiei baroh khoit ngi sngewthuh shai ba ngim long shuh kum ki trai shnong kiba pura tang na ka daw bym don ïa u Aadhaar. Kaei kane ka bynta ba kongsan? Mano ban rah ïa kane ka jingpynshai? Kiei kita ki nongmihkhmat kiba leit ban rah ïa ka jingpynshai na bynta ki paidbah? Ym don mano mano ruh em. Bad kaei kaba ngi la dep ong hi ruh man la ka por, na ka liang jong ka sorkar, lada hashwa ba kan pyndonkam ïa uto u Aadhaar, ka dei ban rah ïa ka jingpynshai sha ki paidbah, wanrah ïa ki awareness campaign, wanrah ka jingpynshai sha ki paidbah. Hynrei mynta syndet syndet pynban ki paidbah ki shah kheiñ tang kum ki mraw na ka daw ba kim don ïa u Aadhaar. Kane ka dei kaei kaei baroh khoit kaba ngin hap ban sngewthuh shai ba kum ka sorkar kaba shakri na ka bynta u paidbah, ka dei ban long ka sorkar kaba ïeng halor ka hok bad ka jingshisha, ban ïarap, ban ïalam bad ban bynta lem na ka bynta ki paidbah ba kin ym dei ban long kum kita ki briew kiba long nongwei ha la ka jong ka jylla. Bad kumjuh haba ngi phai kum ka ri bad ka jaitbynriew jong u Hynñiewtrep, u Hynñiewwasa u jong ngi haduh kat mynta, tang na ka daw bym don Aadhaar, hato ngi pdiang ba ngin long ki nongwei ha ka ri? Kaei ka jingmut? Mano ban ïarap bad mano ban leh ïa kine kiei kiei baroh khoit? Ka daw ba kaba kongsan ka long ba ngi khlem pat ïoh ïa kita ki nongmihkhmat kiban ïarap ban synran lem ïa ki paidbah haduh kat kine ki sngi kiba mynta. Bun sien ki paidbah ha ki por election ki long tang na ka daw ba ki shongshit. Ka jingshongshit jong ki paidbah ka long ka jingïeit jong ki paidbah ban phah ïa u ne ka briew ba kin leit ban long ki nongmihkhmat. Hynrei tang na ka daw ba ki nongmihkhmat ki kwah ban jop, ki shah thied noh ki paidbah ha kiba bun ki bynta, ha kaba khatduh ynda ngi lap mynta ngi lap ba ki shah kheiñ mraw. Kane ka dei kaei kaei baroh khoit kaba nga pynpaw ha kane ka por kylleng sawdong ba kum ka kynhun kaba ïeng na ka bynta ka riti synshar paidbah, kaba synran lang ïa ka riti synshar paidbah hapoh ka ri India. Ka kynhun hi ruh ka dei kum kawei na pdeng ki National Federation kaba don hapoh ka India kylleng sawdong, ba lada ngi leit kylleng ki jylla ruh ïa kane ka mat kaba kongsan mynta ki ïai pynpaw ba ngin ym pat pdiang ïa u Aadhaar, wat pynlong ïa u Aadhaar ba un long kum u bynta uba kongsan ba ngin rah bad shane bad shatai. Ka mon jong ki paidbah ka dei ka hok jong ki paidbah. Kaei kaei baroh khoit kaba ngi kren ha kane ka por, ngi kren halor ka hok bad ka jingshisha, ba lada ngi phai katkum kata ka khyrnit kaba 19 jong ka riti synshar paidbah jong ka India ka jong ngi, ka la dei ban ong lypa ngi don ïa ka hok ba ngin mih shakhmat, ngi don ïa ka hok ba ngin pynpaw ïa ka jinglaitluid, ngi don ïa ka hok ba ngin jied ïa kano kano ka bynta. Ym don mano mano ruh ba lah ban khang ban pynbor ïa ki paidbah ba kin long tang kum kita ki shakri ki jong ki, lane ba kin long tang kum kita ki sohshnong ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka bynta ba kongsan. Ko ki paidbah nongshong shnong, sngap ïa kane ka khubor kaba ngi pynpaw ha kane ka por. Wan sha katei ka jingïalang paidbah kaban long ha ka 9 tarik jong une u bnai ba mynta, ha katei ka jaka kaba ngi la dep ban pynpaw ha kane ka por. Mih shakhmat, ym dei ba ngin mih na ka bynta ba ngin sngewsih. Hynrei ngi dei ban mih kum ki trai ri ki trai muluk, ngi dei ban mih kum ki trai shnong kiba ïeng ïa ka hok, ba ngi dei ban mih hi ruh kum kita ki briew kiba long kita ki trai shnong ha man la ka shnong kaba ngi shong ba ngi sah kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya. Ngi dei ban ïeng na ka bynta ka lawei jong ki longdien ki mandien. Namar balei? Ngi tieng ba lashai hadien habud kaei kaban jia ïa ki longdien ki jong ngi. Lada mynta ngi la shah kheiñ nongwei ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, aïu shuh ki longdien long jong ngi kin wan lashai hadien habud? Kaei kaban jia ïa ki? Mano ba lah ban tip lypa ïa kaba mynta? Hynrei kaei kaei baroh khoit ngi dei ban long ma ngi kiba im mynta, kiban ïeng ban ïada ïa ka hok. Ba lada ngim lah ban ïada ïa ka hok, kata kam don jingmut shuh ba ngin ong ba ngi long trai shnong ha la ka jong ka ri, ngi long trai shnong ha la ka jong ka jylla. Kiei kiei baroh khoit ki bynta kiba kongsan ka long ba ngi im hapoh ka pyrthei, ngi dei ban im da ka jingsuk. Ym dei ban don mano mano ruh ban pynbakla ïa ka lynti kaba ngi im. Namar ngi im halor ka jinglaitluid, ngi im ha ka ri synshar laitluid, ngi im ha ka ri synshar paidbah. Bad kita ki dei ki long ki bynta kiba kongsan. Bad kaei kaei baroh khoit kiba ngi la dep ïohi da kaba burom ïa ka ïing bishar kaba la dep pynpaw kumto. Bad ngi sngewthuh ruh ba ka sorkar ka dei ban sngap. Kan ym dei ban ong ban pynïalam bakla ïa ngi ki paidbah. Lada ngi ki paidbah ngi shah ïalam bakla, kata ka mut ngim long shuh kita ki trai ri ki trai muluk. Ngim long shuh hi ruh ba ma ngi ngin da hap ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Ha kaba khatduh kane ka jylla ka jong ngi, kane ka ri India ka jong ngi, kan sa kylla long noh ka ri synshar jongno ri jongno shimet. Ha kaba khatduh, ta ka daw ngi ba khatduh ngin sa long ki mraw ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kynmaw bha, kiei kiei baroh khoit, ha shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka bynta kaba khatduh, nga sa ban ong ba paidbah nongshong shnong jong ka jylla, wat sngap ïano re ïano kiba pynbakla. Ki lah ban don kiba ong ïa ngi ba ngi ïalam bakla. Ki lah ban don kiba ong ba ngi leh ïa kiei kiei baroh khoit ba ngi pyrshah Aadhaar. Em. Hynrei kiei kiei baroh khoit ki ong ïa ngi tang na ka daw ba ki bishni. Ki khlem mih shakhmat, hynrei lada ki sngewthuh ba ki biang ïa lade, sngap, yn nai pynpaw ïa ki paidbah. Hynrei ki paidbah kiba don ïa ka hok bad ka jingshisha, mih shapoh katei ka lympung jingïalang paidbah, wan sha katei ka lympung, mih kum ki trai shnong, ki trai ri, ki trai muluk. Wat sngap ïa ki briew kiba ïalam bakla. Ki briew kiba ïalam bakla ki dei ban long ki briew kiban long noh kita ki nonglilam na ka bynta ka lawei jong ngi lashai hadien habud. Ngi donkam ïa ki nongïalam. Nga bad phi baroh khoit kum ki paidbah ngi long ki nongïalam. Ngin ïalam na ka bynta ka jingim shimet ka jong ngi. Hapdeng ka jingim shimet ka jong ngi ka don ka longïing ka longsem, ka don ka kur ka jait, ka don ka shnong ka thaw. Bad hapdeng ka shnong ka thaw ngi long ki trai shnong hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ka bynta kaba kongsan kaba nga pynpaw ha kane ka por. Khublei shibun, mih sha ka jingïalang paidbah, im slem ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ïeng kum ki briew kiba laitluid, wat sngap ïa ka jingshah pynbor ban leh ïa u Aadhaar. Kaei kaei baroh khoit ngi dei ban im halor ka hok bad ka jingshisha. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.